Ngin leit ïa ka ban duwai bad ban rung ïa sha ka jingrwai ka ban pynkhraw ïa U Trai, bad hadien kata ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban pynkynmaw ïa kane ka por na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 22. Bad ka dkhot kaba 12, kaba ong ïa kine ki kyntien: Ha khmih, nga wan kloi, bad ka nong jong nga ka don lem bad nga, ba ngan ai nong ha uwei pa uwei katba kum ka jingleh ka jong u. Nga long ma nga u Alpha bad u Omega, uba sdang bad uba khadduh, uba sdang bad uba kut. Suk uta uba la sait ïa la ka jaiñkup, bad kin ïoh ïa ka hok ban wan sha uta u dieng ka jingim, bad kin ïoh leit sut na kata ka khyrdop sha kata ka nongbah shabar. Ki long kita ki ksew, bad kiba ai ksuid, bad kiba kyreit, bad kiba pynïap, bad kita kiba mane blei thaw, bad baroh kiba ïeit, bad kiba thaw ïa ka lamler. Ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei kaei kaba U Jisu u ïathuh ha u Ïoannis u shakri jong u. Bad u ong, ha khmih, nga wan kloi, bad ka nong jong nga ka don lem bad nga, ba ngan ai nong ha uwei pa uwei uba katkum ka jingleh ka jong u. Bad kane ka long ka bynta kaba nga bad ma phi iwei pa iwei, bad phi ki mynsiem kiba kordor kiba ïohsngew ïa kane ka tyndong jong ka jingsawa, ba ngin pyrkhat ïalade. Kaei ngi leh ha ka jingim ka jong ngi, kaei kaba ngi ïaid lyngba, kaba ym don mano mano ba lah ban ïohi ïa kata kaba rieh ka jong ngi. Hynrei to tip ïa kane kawei, U Blei u ïohi ïa kata, u ai nong ha ngi katba kum ka jingleh ka jong ngi. Dei na kane ka daw ba ngi don ha kane ban pynsngew sha phi ba ka don ka lad ïa ka jingim ka jong phi, ba phin aiti ïa ka jingim ka jong phi sha U Trai, ka lad ba phin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Bad U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi.